Ini sedang no ikan gijing syakri ke jongi U Blei lembah jong gani kano pai sni hakan ngasni ke bakrau ba ke bakantang ke jong u ya ingu U Blei bangi yo ikan ikalat hoi bal hap deng jong gijing ke babun ngim simla yo ikalat ikaban yamane syakriang U Blei haka yeng ke bakantang ke jong u kham tam lembah jong gani ngasni ke long ngasni ke bakarpang na ke banta jongi kum ki khun Kynthei hapo jong ke assembly hi baroh kuwe tengi ingu U Blei bangi yo ikaban yalam ya kani Jingiaseng lang ka jongi lengba jong kani ka YouTube channel tengi kum ka Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Madanrting ngi ai khublei phi kum ki khun Kynthei baroh ba phi baroh ki perbengeng be ki baya don bentai ka ban peit bat ban khmi lengba jong kani ka program ka bangi don lengba jong kani ka janmin te ka themes jong kani ka Women's Week but Women's Sunday kalong long shlur ban wanrah ya ke jingkylla balaseng nong rim naga kitab jong ga Esther kal nong ga basau ka khot ka bakhat riu tingi ai ngu U Blei ba ula penseu haki khun Kynthei jong ga assembly hi bakin bu ikani ka teams kalong ga tim ga ba don kam bat ka badai por na ka benta kini ki por ki ba bat ki ba sitam ki ba ngi kendu langba jong kini ki sngi tingi nge scam hiru ba U Blei langba jong kani ka tim un na grand thamai hapreng jong i kham tam kum ki khun Kynthei bangin nangla ik ban yo ik ban sim jong ka jing shani scam ha u bangin nangla ga ban long ki ber shlur kenang bangin nangla ga ban wanrah ya ka ki jingkylla ha ki babun ki liang te hakan ka por kum ka Jingiaseng Kynthei ngi ai khublei phi baroh haka kateng ka thiang tam ka jong utrai ba U Nongpynim jong i U Jisu Khrist kum ki khun Kynthei jong ga Balang Presbyterian Madanrting ikarpan phi baroh ki khun Kynthei ba phi baroh ki perbengeng ba phin sobha ke ban plai ka por ka kodor ka jong phi sipor ka bangin yo ka ban yamani ban ya syakri lang U Blei langba jong gani ka por oi kham tamru ha ka bangin yo ka ban syashkor ya ka tin ka jong U Blei ka ba U Blei udon ya ka ban kren hapreng jong i langba ka syakri ka jong u ta gani ka por ngin sedang ya gani ka jing syakri ka jong i ini li lang U Blei ha ka jing duai U Blei mau pa jongi bahab neng ngi ai ngu yambi ko kanat bi namar kan dikapor ka bakodor ka mi penyo hangi kum gi khun Kynthei jong ka Balang Madanrting Presbyterian ya ka bingi yo kum ni ka bandon ka ni ka yeng ka bakantang ka jong mi ko trai ya ka ban ya lam mi ka ni ka Jingiaseng lang ka jongi ko trai wada ka bangim sembelo yo ka lan ya ka ban penlong gi Jingiaseng lang ka jongi ban rokhe ka ni ka woman santi ko trai roi long ba jong gi ni ki lat ki bambi ai hapreng jong i ko kanran ida ai ngu yami ko kanran ba bangi yo kum ni ka ban syakri lang yami langba jong kani ka YouTube channel try bi isnai ko mi ma depan kentang i ka ban tam baroh ki bangin sayo ban pendap langba jong ni ka por ko try ya ko mi men grand thamai hapreng jong i langba jong kani ka team ka bakum ka woman Sunday ngi don hagan ka por ko try ka ba khot yang i bangi ngin long shlur na ka banta ban pen wanrah ya ka jingkylla kum ta it snei ko kan rabi ya ka ba me men grand men pas ya preng jong i wei pi wei la ka long ha preng jong wi ba kum churu na ka banta jong ki tu ka ba don hal ki jong ki yeng ki sam hoi cham tam na ka banta ki tu ka ba don ro preng jong ki jing e ha preng ki jing pang ki jing sistem bat kum churu na ka banta jong ki tu ka ba don ha jong ki quarantine center ko try bi balang ba jong ka ni ka por ka bangi ngin yo ko kan ra ba kan yo i ka ban grand thamai ha sim ki no ko jigi ko kanat bi kanang bagi ru gila ikaban yo ikajing champion sim dak bagi kinang ban shan ya ban IT lot tang hambe bulai bulakular ya kaban ino nak
indah kumta ka jing im ka jong iway pi iway kumta kan rat bi ha ngi de buti ha me ki kai baroh ke bangsa yo lang ba jong kan ngi por ki program baroh ko try pa me de ben kentang ma me ko kan rat bi ki ngi sim benta hi baroh ke bangi yo lang ba jong kan ngi program ko kan rat bi bat kham tam na ka benta ka la jong ka shakri ka jong me ya ka be me mel wala ma peng jong i ka ban ya sam ka khubor ka tien ka jong me ko kan ran isne i ka be me de pen som pen sla lo jong men si mo jong me kanang bagi kan tien baroh ke bangi yo ngau lang ba ka shakri ka jong me kin long lang ba ka jing thu ka jong me ke ba me don ya ka ban pen ngau peng jong i kum ki khun ka jong me ko try kum sa isne ko pa bi ya ka ba me da sim ti ki kai baroh ke bangi sa yo lang ban pen dap lang ba jong ni ka por ya la mingi lo jong men si mo jong me ko try but ai be ki jing shakri ki beret ki batlot ka jong i lang ba jong ni ka por ki da long ki ba priang hona khamat ka khat ka jing isne ka jong me but ki da long ka jing ban toy ba ka jing kyrkhu ya ka jing im ka jong i wei pi wei ka jing u ba ji ro ngai cha me ko kan rat ba top diang ki jing ka parit ka jong i da ma bi ki pop ka jong i ko try da ba ki ni bor ngi pan ha ka teng ba thiang tam utrai ba no pen im jong U Jisu Khrist menta bat halakat taru amen dia kan ni ka por ki program ki bangi don ni ka ban pendap lang ba jong ni ka por ha ka ban gong ngin yo ai ka ban rai lang ai ka wei ka jing rai ka balai spa an ru phusan bat ngin kerpat ai Mrs. Barihun khar khongor isang bai ka ban yalam mingi ha ki jing rai bat hadin bangil adap ka ni ka jing rai ngin yo ai ka ban pule na ka tien ka jong U Blei bat ban yalam ki jing duwai na i Mrs. Badamon Majau bat hadin bladap ka ni ka jing pule ba duwai ngin yo ai ka special number na i Mrs. Pendap len khar khongor bat ki paralog bat hadin badap ka ni ka special number ngas ngau ban kerpat ya i Dr. Caroline lengdo ibai don kat bat ngi kan ka por ba in ai ka jing ya salok ni tien ka jong U Blei bat dal dep kan ni ngin yo ka ban ye duai lang bat ban kyrkhu pen wai bat ngin kerpat ru ya i advisor jong i balong i tem basan ok lab is ngoi bai ka ban ai ya kan ki jing kyrkhu pen wai dia kan ni ka por ngin yo ka ban irwai lang ya kan ni ka jing ruai ka balai spa ru pusan ka jing ruai ka balai spa ru pusan bat nga kerpat ya Mrs. Barihun khar gongor is ngau bai ka ban yalam yangi ya kan ni ka jing ruai bat hadin kan ni ka jing ruai ngas ngau ban kerpat ya Mrs. Badamon Majau is ngau bai ka ban yalam yangi ka ban pulin ka tin ka jong U Blei bat ban bu ha ka jing ruai Kut kilum jong ka jing shai chi pai kristan to mi tutur sha prang sha jing ya le kat pas ngi ka dang i sao dong jong i nong shun ki ket la ka bot lut ngin sei i tep jing et ka long jing job kan job lut ya per thei oh ngin job da ka jinget ngin job da ka jinget oh da jing job don buram ngin job ya ka birthday lama jong ni long ka jing it tin jong mi long wat lam ngin ya tha su ro ka jing job bat riu kuit per ta jam da jing et kum er lang khari nhát par jing wet baroh da jing et jing ya phi la job long sti ru ya baroh oh ngin job da ka jing et ngin job da ka jing et oh da jing job don buram ngin job ya ka birthday kat cha pa phai nong shun ni shem ha jing riam i shir khai trong suk nghiêm đây cha prang ngin tur ngin tin ki nong shun lei ngin phong tu pya ka jing pen im pan po da jing shi sha ka birthday lut kan sa ken yu tang yo ngau jing sa wa oh
Tran khublei an ai hab neng hak mat jong ki angel Kyrteng jong ki plashay Tina lord ki lum ka jing shay Donut ai lut ha u Ngin job ki shi pai ka jing dum Ha Kyrteng U Jisu O ngin job da ka jing et Ngin job da ka jing et O da jing job don burom Ngin job ya ka perthei O ngin job da ka jing et Ngin job da ka jing et O da jing job don burom Ngin job ya ka perthei Shua bandit haka jing duai ngan puli kat tu kat ni nak tien ka jong blei ka bangila ban syam na kilai benta kata nak kitab Esther ka lenong ka basau ka dekhot ka baningkong ka bakhat san bat khat riu nak kitab ka jong Jeremiah ka lenong ka baat khandai ka dekhot ka bakhat wei bat khat al bat nak gospel ka jong Yohanes ka lenong ka bakhat riu bat ka dekhot ka balai phulai ki kentien ki ba ong kum ni Ti haba Mordekai ulatip ya kata baroh balale Mordekai ulakat ya la kijan bat ula phong ya kajan khan bat kadepei bat ula mi no syapedeng kata kanong ba bat ula lenyar da kajing lenyar ka bajam bat ka bakthang Anda kumta ka Esther kala hukum ya ki ban pen phai ktien ha Mordekai khilet ya lum lang ya ki jiu baroh ki badan hasushan bat tu ya sha jing it na ka benta jonga bat wat bam limne di lai sngi min miet lani min sngi ngaru bat ki thei samla jonga ngin ya sha jing it kumju bat kumta ngan let shapo shaus iem ka bamlong kat bakum ka an bat ladangan yap ai ngan yap na bangatip ya ki jingmut ki banga perkhat shaphang jong phi ong utrai ki jingmut ka jing sukken ti om ka jing sniu ban ai ka jing kyrmen ya phi ha kapor bakut jong phi ti phin khot kerpat yanga bat phin yo let ban duai hanga ngaru ngan shashkor ya phi ngala krenya kini ki ai ru ha phi ba phin yo ka jing suk hanga hakata ka perthei phin yo ka jinjar henrei tu long shlur phi ngala job ya ka perthei Tu Blei un shashko na ka bapuli ka ktien ka jong in ya let ha ki jing duai kumne a U Blei bat ukpa jang yu baha beneng kat nung gidap da ka jing sngongu ka bakrau e ya me ken rat babha namar ka jing e bat ka jing snei ka jong me namar ka jing daring kat ka jong me try ya ka jing em ka jong e ling ba ki sngi ki banai ki bala let no shadien ken pa ba e mem shim la e no try ya ka jing em ka jong e me da me ker me a yangi ka met ka bakwat ka bakhya me palat yangi kan try na ki jing ma na ki jing men saw me palat yangi kan try na ki jing sneer ki babun that ki jong ka ne ka perthei nyai ngo pat ya me try jisu be e chonga ba me ka try mala penyo pat hangi ka ne ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakentang ka jong me ho trying ba ki ni ki lai banai tam kan able ngim shim la yo shu te try ka lat ya ka bangin kiu ha ka yeng ka bakentang ka jong me ban shakri lang ya ka kerteng ka jong me ken pa ba e in reng ai ngo pat ya me kan try jisu be e ba kom ka Jingiaseng Kynthei ken pa ba e ni yo ya ka ni ka lat try jisu ba kodor ya ka bangin rakhi ya ka ni ka women Sunday ken pa ba e ban yo ban penlong kan try jisu be e ka ni ka online service ling ba ka YouTube channel ni duai kan try jisu ba kodor ya ka ba me men kyrkhu na ka benta jongi iwei pe iwei baroh ka ni ka por ka ba menta hot wat na ka benta ki tu ro kan try jisu be ki badan hala ki jong ki ying ki sem ki jong ki kan pa ba e ya ka bante ya ka ni ka duan ha ka ni ka por ba ka ni ka khlemat ka ba menta try jisu be ni duai la hang no bangi don ken pa ba e ni duai ba men dar
darling kat na kabenta jongi men kyrkhu kan try Jisu be e chunga yangi way pe way baroh kan pa be e try Jisu be e ni em hakini ki sngi ki badap da shibun ki jing e ni em hakini ki sngi ki badap da shibun ki jing janjar ni em hakini ki sngi kan ablei ki besneo kan pa be e ni yo e ki jing cha kan try Jisu be e chunga ki bashir khai kan tam ka try kan ka snam ka bementa kan pa be e try Jisu be e chunga ya rap e ka jing em ka chungi kum ki khun ki banget ki jong me ka try bengenam sngo phlai ki ni ki e baroh na mare ka e ka try Jisu be e ka bakak tien ka jong me ka la tho la nang yai pendap ya ka try Jisu be e ngi duai kan ablei khmat jong me to ai bo na ka benta jong e kum ki khun ki jong me bat kham tam na ka benta jong e kum ki long me kum ki khun kan thai kan pa be e kum me ka try Jisu me la ai ka ni ka lat ya ka bengen yo ban rakhe ka ni ka sngi ka bakar pang jong ki long me ngi duai kan try Jisu be e ya ka me men kyrkhu na ka benta jong e kan pa ba ko dor bat kham tam e kan try kum me ka try me la ai ka ni ka team bengen long kan try ki ba shlur kan ablei bengen wanrah e ka jingkylla kan pa be e try Jisu be e ngi duai kan ablei khmat jong me ya ka ba me ka try men ai bo na ka benta jong e kham tam bengen la ban wanrah e ka jingkylla bengen la ban wanrah e ka jing baha ka try ning kong e bengen sedang na la ki jong ki yeng ki sem ki chongi men pen bahaya la ka jong ka yeng ka sem e ki khun ki ti ki chongi ka try kham tam e ki to ki bala yat ken riang bar ki bala yat sakamano na ka sem ka jong me ngi duai kan try Jisu be e ba me men ai boring e ka try Jisu be e kum ki long mi ho ya ka em lang ka sa lang ru kum chu ka bala jhat ka bala pra ngi duai kan try Jisu ba ko dor ya ka ba me ka try men ai bor kan ablei chunga na ka benta ka Jingiaseng Kynthei ru kum chu hala ka jong ka balang ka jong me ka try Jisu be e ma me men kyrkhu na ka benta jong ki i wei pe i wei baroh kham ta me ki nong ket kam ken pa ba ko dor men ai ki ka met ka ba kwat ka ba khia men palat ya ki ni ki jing pang ki jing stam baroh bar kham ta men nang ai ki ka bor men siam ken try be ki nang la ka try ban pen talon ya ka kam ka jong me ning ba gi por bar ki snam ki banang wan ken pa be e ngi duai ka try ya ka ba me men kyrkhu na ka benta ki Jingiaseng Kynthei baroh ki badan hapo jong ka KGP assembly ma me ka try Jisu be e men kyrkhu kan pa be e ye wei pe i wei baroh kan try Jisu ba ko dor kham tam kan try Jisu be e ba kum ki ni ki sngi ki ba menta ya rap e kum ki long me bengen long ki ba shlur ken pa be e hawai kan try bengen shap tieng ken pa ba ko dor changa na mar ngi tep scam ba me men darling kat lambat ngi kum ba me ka try me la kular ha ka tien ka jong me ken pa be e me men darling kat lambat ngi he du ba wai no jong ka ni ka per thai ya rap e ngi kan try Jisu be e changa wala ki eryong jong ka jing em ka try ki wan ka try ban sho kar thap kan able ya ki yeng ki sem ki jongi ka try ya ki em lang ka sa lang ya ka ri ka chat ban rio ka try ya ka per thai hi baroh ka wei ken pa be e hin ra ya rap e ngi kum ki khun ki jong me ka try Jisu be e mengenum shap ti ngi ki ni ki e baroh kan try hin re kan try Jisu be e bengen shania bat bengen IT lot ya la ka chong ka jing em ha khmat jong me bengen dan ka jinget ka bas kham ha me batang ha me hi ka try na man ngi nget kan try Jisu ba me melong blei ba em melong blei ba shisha melong blei ba dan bo melong try jong ki try bat us em jong ki em bat am dan shot na lord jong me ken pa be e na ma ka ta ngi duai ru kum chu kan try na ka benta ka ri ka chat ben re ko chong ngi kan try ngi duai na ka benta ka ri India hi baroh ka we ken pa be e ka ri ka ba kro ka ri ka ba yar ken pa be e chunga try Jisu ngi da duai ha khmat jong me yo i ka try ka ni ka ching pang khlam ka try Jisu be e ka bala sar ka leng ki try Jisu be e ki ri jong ka par thai hi baroh ka we bengi da duai ha khmat jong me ala da long ka man ka jong me to is snake ken pa be e ka ba me ka try men pen chai chai no e ka ni ka eryong ken pa be e chunga ka bala wan ban sho kan try Jisu be e bengi da duai kan abla ha khmat jong me na ka benta ki to ki ba pang ki ba shitam ro kam chu la da long ka man ka jong me to is snake e ka men pen khia kan try e ki met ki chong ki am tang e ki met ki chong ki hen re pen khia ro kan try e ki men siam ki chong ki ken pa be e bar kham tam na ka benta ki to ki ma parchla tep bar ki ban parcham la i tho ya me kan try be ken yo kan ablai ban tep ba me melong nong pen e melong nong sius pa e ka jing em ka chong ki ba ken pediang ya me ka try he ka do nuot ka chong ki try Jisu ba e ngin ai khmat chong me ling ba ka ni ko por ker khu ka try ka jing shakri ka chongi na do ka bas dang kum ni ha do man da wai no chong ka ngi ai ti he ka jing alam gar ka jing pen ya ka bas that ka jong man sim ba khoi chong me ker pang ya ka shakri chong me ka ba de kan try ya ka ban yeng ha ka ni ka chaka ka ba kan tang ka chong me ban sa me ka khubo jong ka tien ka chong me ben sle ya i kan try do man sim ba khoi chong me ba ka wei ka kan tien ka ban mi na ka shakri ka chong me ba kan long ka try da ka bor ka chong man sim ba khoi chong me ka long ka jingkyrkhu ngi wei pe wei baroh ki bas ngap bar ki ba shash kor ya ka try
Jisu be itu ngawi ke jing duai ke jing kerpat ke jongi kaburam ke jingo ke jingaro baroh ngi Aisyah me ngenget kan trai Jisu be jongai ke bamen pediang yaki na baik ini baroh ingo indami khat kerpat haka ke teng ke batiang bat ke badan botam ke jong trai bonong pen em jong U Jisu ke teng ke bahalor ke teng baroh badhalor jong ke teng ke khosiu ke niok man dem krop badu thaliet baroh niok man flashna ba U Jisu ulang utrai na duk menta basdo ki ata bam jukut ru amen. Ngai khublei dengan bentai Mrs. Banaban majau ibala pentkau pering jongi kijing sisagak tien ke jong ublei pada ibala bu kijing duai. Hadin jong gani nga skobha ban kerpat yai Mrs. Pentaplen pada prolog skobha ke ban ai ka special number ke jongki pada hadin gani dah kawala dap gani ke special number nga skobha ke ban khot yai Dr. Caroline Lengdo skobha ke ban ai ya ke khubon tien ke jong ublei. Te hakan ni kapor ngas ngau ya kapan ai khublei ya phi baroh ke no isim benta ki bala kloi kapan isim benta lang ba jong kani ka jingkyrkhu ke jongi bat kumju ru nga ai khublei ne kapan tai Dr. Caroline Lengdo ibala kloi kapan don kat bat ngi hakan ni kapor ya kapan ya samla mapdeng jongi ya ke jing sisa ka tien ke jong ublei dinge iskam hi bo ublei dalau jong min sim unya lam un pensai bor ya phi khnang ba ka khubor boro ka ba ublei un kren lang ba jong phi kan dalong ka bor pat kan dalong ka jing kan pha min sim na ka benta jongi kum gi khun Kynthei pat ya baroh gitu baroh ka bi osngau pat ka ngap ya kan ni ka khubor ublei unang kyrkhu phi ublei unang yalam phi ublei unang penlong phi kata ka atiar ka Vietnam ka jong u khnang unyo un pendon kam phi na ka benta ka burom ka jong u ho ya kan ni ka poru ngai khublei na ka benta jong i tun basan u khlem ibala kloi ka bandon kat bangi kan ka por ibalong ru I advisor jong i kum ka Jingiaseng Kynthei ban hadien ba ladep kan ni ka jing grand na I Dr. Caroline Lengdo nga karpade I ba in yalam yangi ha ka ban penlong ka jing duai lang ka jongi pat kum ji uru ya ka ban ai ya ka jingkyrkhu bat penuai. Haba pai shakisni bangi imenta Bertei kadon haki jingma Ayu bangin le ban like na kita Jingkylli kalong ya pi ya nga Kumbas im Esther hap den ki jing kala sha jing lai si lai me kala dem ban duai halu jong utrai laki bre ban pelai na jing jot ban crown Batrai ula ai ka jing job haka lengwa jing duai na do not ba shisha long shlur kum Esther ban wanrah jingkylla ya lari ban pelat na jingma Jings new ba shirkei hang ni hasla bertei ngim la yale klem ka bor ublei ha utroy ngin ai man kasi to phasha utroy bo jing jo un ai ngim sngau thu
lupa hajing em ngite ka ei banja kini long kida kis ngi bakadu jingyap klam ha perthei o kiwan bamdu kat numut kyrmen sim kiba wat U Blei hab den kini ki jinjaba shirke kum ta try uyit ya dono chongi langit wai hau min lat shiliang naki hatung ikloy mo banlong kumaka hapteng ki jing e kayeng skem ban yale hatung ikloy mo banlong kumaka hapteng ki jing e kayeng skem ban yale long shlur kum Esther ban wanrah jingkylla iaroh ban peit na jingma jing snil ba shirkei khang ni hasla perthei ngim la yale klem ka borum le Pasha utrai borjing jong un ai tu pasha utrai borjing jong un ai jing jong un ai jing jong un ai Keburam mak kecing pendan buram kalong you try but you try marway. Ubala pela yang i bengin ya pen sapria ka khubor ka jong ulung ba kini kilat pen sawa jong ka juk ka bamenta nga ai khublei kerpang singi jong ki kynthei ya pi ki kynthei ki ba ka Balang Presbyterian Madanrting ba ya baroh ka assembly hi baroh ko wei ha ka kerteng ka bathiang ka kerteng ka badonbor ka kerteng ka bamla banenu jor ka jong utrai bo nongpynim jungi U Jisu Khrist ka khubor bangadon ha kani ka klapmat ka dei na ka thim ba ka assembly hi ka labo ka baong tu long shlur ban wanrah ya ka jingkylla sa shisien tu long shlur ban wanrah ya ka jingkylla bala penshaw nong rem ha ka kitab Esther klenong ka basaw ka takhat ka bakhat rio tine pendam ka jing duaim ko pa jungi bab neng ha kerteng U Jisu Khrist Giwan bandam kumaki selaja bakut jong me, ban aingo eme, ban pakraw ya kerteng kebadan bor ke jong me, ban Europe pendan buram ya me, namar melong ubadai hok ban yuai ke buram bak jing pendan buram baroh, bahkan ni ke kelemahan atrai ngawan ban pala, bak jing pen krea jong ke doa nuat ke di jong ke brio, mereka jubab jong utliek ke di ke jong me trai. Keren hangi try ba iet ngi don hang ne ban sngap ika khubor ka chong me ngi don hang ne ban pdiang ngi jingkyrkhu ki chong me ngi don hang ne try ban le ya ke ei ka ba me ma khwa ngi ban le kum ki kynthei ki ba iet ya me man siam ba khu ble ngi khot kerpat ya me ba man ya leng ba ya ki yeng kristan ki bi yo sngo ya ka khubor lengba kini jing pensawa juga ni ka jok bamenta ban trey ya ta ka kam batang mamihi bala ban trey ban pen kan do ya ka hak ka pop pa ka jing bishar shame kini ka pora trying it shame ha ka karte U Jisu ngitwai amen ka khubor ka de na ka theme ka baong long shlur ban wanrah ya ka jingkylla ba phila ban sham na ki kitab jong ke Esther klenong ka basa ko bakhat rio ka bala puli ni inong yalam pulis dang menne
Ngi baroh ngi tep ya ka jing thu khana shapang ke Esther. Kadai ka siem ka bala yo rong ha ka yeng siem men ba wa hasiras ula be no yala katnga kapasti. Ban ula shim no ya ka Esther ban long ka tanga chong u. Ban ngi tep ru ikijingjia baroh ba kumnu utrai. Ula pen biang ya ka ringsan. Ban pen mi bat pen pau ya ka Esther kum kan nong job ba shlur ba wanrah ya ka jingkylla ha ka ta ka por ba ka em ha ka hima Persha. Kum tangin de pe tang khindiat ki be ya dei ba kan ka thim balabu. Ha ka baning kong ngi yo ya ka jingma ka ban saja ka ba up ya ki jiu ki ba don ha ka hima Persha ha ka por ba wa hasiras ulong usim. Kani ka jingma ka mi namar badon ubrio ubala shams ngobha hakman usim henrei uba shon yiki chat ben riu jiu namar ba isi ya Mordecai ubalong men jong ka Esther khun jong ukni jong ka Esther uni ubrio udei Haman bat ula thau ya ka but baman ka but basniu namar ba ulong shon barunar jong ki jiu. Kani ka but ka ba ula thau ula leit ra hakmat ju usim ahasiras but usim ahasiras ula pediang ya kani ka but ju Haman ba ula pelong hukum ya ka do bola shan sharp da ka sharp jong uhi ka ba ya kani ka hukum ka dei nambar ba kani ka hukum shi sien bala shan sharp da ka sharp jong usim amla ban pen kala shu ya ka omdan da ka weipat kalat omdan da ka weipat kalanti bala ban pen kala ya kani ka hukum ngi kan mau kum no ba usim Darius men ba u Daniel udon haka yens im ba la shan ya to ka sharp ba ki bammani ya uta kadur ka bala thau ka jong usim de ban kem yaki bat ban thep yaki hakram ki sing ba ki sing kin yo ban bam ba kum no ba ki rangba jong ka yeng ka jong usim ki la lap bo Daniel u duai lai sin shi singi ha u blei u ba ba ki la le jong usim Darius ba usim Darius ban si ban bread yo Daniel ha ki kram jong ki sim kat jong ki sing kat no ka thang ka do ka jong u kat no us ngosi na marbu ya u Daniel pen ban la shu ban pen kala ya ka ta ko ka ba ula shan sharp kum juru ha ka por jong ka Esther ka ne ka ju ka jingjia ka ja but la ban pen ka la shu ya ka ta ka hukum ba usim ula shan sharp ka Esther ka tip ba ya ki kam ya ka jingya ki kam ha ka yengs Persha ba ka tip ba dan lan ban lat na ka ne ka hukum habo Mordecai ula pha ban yathu ka Esther ya ka ba ka ka hukum ka dei ka Esther ka lo ong yo Mordecai ba kam la ban le pen ban hadin ba ka lo yo sngo ya ki jingkren ki jo Mordecai da ka jingmut ba shlur ka Esther ka la shim ya ka rai ba ka la ban wanrah ya ka jing yap wat ya ka hi ka ka rai ka Esther ka shim kani ka bala ban wanrah ya ka jingyap jong ka jingem jong ka hi hadian maka Esther ka las ngau thu baka don ha ka yings namar ka por ka bakum kata ba lada kam le halor kani ka hukum u blei ula ban pendan kam dakiwei pat ban pelan ya ki jiu na kani ka hukum ka ba usim ula shan sharp namar ka but thap ba ka but sianti ba ka but runar jong Haman o ba isi ya ki jiu kumta kala shem ya kani ka sin jam ka ba pin ba ka long ka ba shlur ba ka da kyrmen ba ka la ban wanrah ya ka jingkylla na ka benta ki para jong ka ki balong ki jiu kala kut jingmut ban shempat ya ka rai ban let hakmat usim wat la ka dei ban yap ru na ka benta ki weipat kala kut jingmut bakanam sha ya ka ni ka lat bakan ya let no na ka bakanam sha ya ka ni ka lat bakanam yo ban yarap iki wei
Yo bakahap ban sil ya ka jingtut jongka. Daki jeng babi shilenter ka jing jongka. Ni yo I hang ni kat nu ka jing kraw jong ka jing ai tilet jongka. Hadu baka da ongi kini ki kentien. Bat lada ngan yap. Ai ngan yap. Bat lada ngan yap. Ai ngan yap. Ka Esther ka sngot hu ya la ka benta. Bat ya ka por ka jongka. Namar U Blei U labu yaka. Bat ha ka juak ka poru. U Blei U labu yanga. Bat yangi lang baroh ha ka ne ka pertei. Na ka benta ka jingthau. Bat ka jingtmu ka jong uhi. Shim lakha yang ish ni ka pertei tang ban shukha na ka po ka kme bangin par bangin yat bangin late school bangin yotlok bangin khun bat bangin yap habala thau yang ish ni ka pertei habala bo yang ish ni ka pertei ka don tang ka wei ka daw ba ka ta ka dei ka jingthau ba ka jingtmu ka ba U Blei hi udon na ka benta jonga But jongpi, but yangi lang baroh iwe pi iwe. Ka Esther, ka sngotu ya kata ka por. Ka Esther, ka sngotu ba ka tip ya kata ka jingtho, ba ka jingtmu ka ba U Blei udon. Ba ka shim ya kata ka lat. Ka shim ya kata ka kabu. Ka shim ya kata ka sienjam. Ka long shlur, ba ka kyrmen, ba kanla ban wanrah ya ka jingkylla tang yala di. Hendai iki parajat jongka, iki parakor ki jongka, ya ki jiuhi ki badon haki hima porsha. Hani ngakwa ban bu, kawai ka jingkli yangi ki Kynthei jongka Balang ha Madanrting, bari ki Kynthei hak assembly hi baroh kawai. Kan nungut nangi ki basngot hu ya ka por jongi. Hakaba U Blei U khot yangi banle na ka benta ka kerteng jong u. Kat nungot na preng jongi ki bas ngot ho ya ka por ba U Blei U khot yangi banle na ka benta ka kerteng jong u. Kat nyo snam menshwa U Blei U khot yanga ban ya ka kam ka jonga ngade ka doktor ngade ka gynecologist Hendai U Blei U khot yanga ban ya ka kam ka jonga ban pendon boram ya ka kerteng ka jong u. Ngakan mau sa kata ka snam shi snam ka bangaya le persha bat U Blei ka bangam tre ban itu ya ka por ba ka kenta ka ba U Blei U khot yanga. Ngakan mau kata ka shi snam ha ka bangalet ban tre ka kam ka jonga don lightly ki jingjia ki ba pen kala ya ka jumut ka perkhat ka jonga. Kabaningkong, hakasian ringkong, kabangalet ban rung ka kamra puat, ban puat ya ita long kme ibam la ban kahi. Ngadang dona kawai ka kamra ba sat ikikti, shwaban pongi ka gaun ka jonga. Banga yo sngo yu anesthesia so badan hapo ka kamra puat, ba uhala, ba duong ini ikong imring ban siam shu. Ngarong dang ta ban let hapo, ban pet ya ka baja. Bangalap bo ubakla ban tap ya utiup ubare ban ya ka oxygen ha ka puar ba penyap ya ban le ya ka jingpuat kata ka di kasian ka baningkong ha kasian ka ba arpat kat banga dang puat ya itai longkme ban sei khlong in ka po ka jong ngala dap ban sei itai khlong ngala dap ban audio sopet ngala dap ban penyam itai khlong ru rebal aisha ka nas ka bare ban shimti ya itai khlong ila blue jengam. Baka nos kalau ong doktor ila jengam ila blue ini kelong ngala kata ka jingpuat ba ngala let ban peit shwa ye tai kelong kata ri kasian ba kini baroh arsien ki klam ja ha ka kti ka jonga henry la ja ya ka longkme ni ya iklong anon down jingkno yanu ru henry ya ka doktor ba puat kasian balai habang alit ban rong ka kamera puat ban puat ya itai kelong ya ta kalong kme ban sei ko juka ikun ibaret mde ibahe handai lamar ba ishongken riang kamla ban khahi kumta lahap ban puat ya ka ba habang ala dep ban ot ya ka do ban sei ya itai kelong ngamla kadai ban shimpor tang san second hadian balalot ot ya ka do ban yo sei ya kelong yo iyap no
Gede hak ta ka khlapmat banga sngoth banga la le tu bat sngoth ya ka por ya ka benta ka chonga ba U Blei U lokhat ban pandan buram ya ka kerteng ka chong u ngalala ban sei ta khlong amdan jingjia bat hadian kata ngalaya kran ba ilok chunga mga ong sngoth balada ngamle ngan em ya ka jing em chunga ha ka jing babe bangala I no ya ka kam ka chunga ballet shaka linkha ka ba U Blei U lokhat yanga kata ka dish pang chunga ka Esther ru kala sngoth ya ka por ka chunga kala sngoth ya ka benta ka chunga kala sngoth ya ka ka chunga bakala shim ya ka ta ka benta Barkat kum kacing sngoth chunga ka sngoth badan tang ka wei ka lat bakala ban le ban wanrah ya ka jingkylla hakata ko hukum ka ba usiem uladap ban pha shaki hima baroh ka wei ka hukum ban penyap ya ki jiu baroh kat ki badan da baroh ki rayot jong ki hima bat ban shimno ya ka jingdon jing jong ki jiu baroh kata ka di ko hukum baka Esther ko ong tang ka wei ngala ban le bakata ka di ban sha jing kumta kala pak tien sha Mordecai baklo ong mame barki jiu ha shushan baroh men snobha ban pendam ha ka jing sha jing naka benta jonga lai sngi lai mit mangaru barki Kynthei ki ba bat nga kenma kini ki Kynthei ki ba don bat ka Esther kimdei ki ba shakri ya U Blei U em kidei ki ba shakri ya ki blei thau penban ka Esther ka tip namar baka jing chongka kadai ka jing ka ba bet ka ba suba bakini ki Kynthei kentre ban ya sha jing bat ka lai sngi lai men kumta la pha ekni ka khubor shaki jiu ha shushan baroh baka Esther baki Kynthei chongka ru ki la sha jing bat duwai lai sngi lai men ki ka ba sutanat kadai baka Esther kam shimpet sha U Blei U ningkong ban wat kaching yarap na U Blei U henry ka pen sha U Blei ban wat kaching yarap na U Blei nambar ka tip badai U Blei U bala bo ya ka hakata ka jaka ka bakdon hakata ka klapmat jong ka jingdon kam jong ki parajat ki parakor jong ka ki balong ki jiu kachingkli kami Manga bat mapi pat shanungi pai hakijing don kam kijungi hakijing pang kijing shitam kijungi hatungi pai shwa sha U Blei ningi mare shwa shaki doktor hakijing dok kijing shitam kijungi hatungi wat jing yarap shwa naki riu spa ki riu ningi le shwa sha U Blei hakajing wat kam wat jam jungi hatwa ni wat shwai ka khamat ka chong U Blei ban ong try ai hanga ya kata ka kam ka ba me malabu na ka benta jonga ni ngi len shaki minister ki MLA ki MDC ban wat kam ka Esther ka wat shwa ya ka khamat ka chong U Blei ban ya ka khamat ka chong U Blei ka ba so si ka long Pamangi ngi klet ya U Blei hakapor ju ka ching don kam ka chungi bengi yu ishwa ya ki brio ba ya ka ching la ka chungki ka Esther ka don ka jing hikai ka ba kraw ba na ka benta jonga ba chong phi ki Kynthei baroh ki ba yo sngo ya ka ni ka khubor ka Esther ka lam lanti yanga bat yapi ki Kynthei baroh ki ba yo sngo ya ka ni ka khubor ha ka lanti ka ba pdiang hon ha khamat chong U Blei ka ba la ken ban wanrah ya ka jing job ba ka jing pen kala ha ki lanti ya ki chungi ki ba ki ba shitom ki bangi ya kando Koma ka niya ka por baka perthei ka mat ya ka niya ka jing pang klam ka bala sar da ki pholak ki bril ha ka leng satlak ka perthei shano phi phai Koma ka niya ka por baka kam ka jam ka kerdo baka yo ka kot ka duna shano phi phai
ko makane ka por but don kam ban phai sho blei ban wat ya ka khamat ka jong u ban wat ya ka jingyalam ka jong u shanu pi phai ko ki khun Kynthei jong ka Balang Presbyterian Madanrting but ki khun Kynthei jong ka assembly hi baroh away buat ya ka Esther buat ya ka jinghikai jong ka Esther buat ya ka jingyalam lenti jong ka Esther ka bakhat du ka bingi yoi hakne ka jingithu khana shipang ka Esther ka day ka jingchop haba ka Esther kala pelot lai sngi ba lai mit ha ka jing sha jing it ha sngi ka ba lai ka let sha us im klem de yo jing khot no us im Hakuru company hi ma jong ka hima pasha la da usim khot yapi ban wan hakama jong u pelom la ban let da lele yu but la dapi let ka bakut jong pi ka de ka jingyap ka Esther ka let kalam shakot hende da ka jinget da ka shlur namar ka tep ba U Blei U ka shakri U Blei U manga ba mapingi shakri U Blei U don ringkat bat ka on pelat ika nak ta ka jingyap ba shishang yui ba bakala don hak ta ka pela ba shabar ba usim ula yui ka ula kdoyo ta una ting do jong siar jong u bat ula khot ya ka Esther bakan rong hapo ba lengba ki jingjia ki ba buat ki arsngi usim ula yo bantep ya ka ba u haman ula thmu ban le ya ka jingmot sneo ka jong u haman ya ka jingmot runar ka jong u haman ya ki brio jong kasim Esther but ula la ban pinkala ya kata ka hukum namar jong ka Esther lala ban pinim ya shibun ki mensim ba koridor haka hima basha hakitu ki por lingba ka Esther la penyap no ya unong shun ubalong uhaman ubatmu ban penyap ya ki brio ki jong U Blei lingba ka Esther la ai buram ya uta ubadei ban yo ya ka buram bat uta udei Mordecai la penkop ya u bat la pelong ya u rangba ubahakli hakayens im ku ki para Kynthei jong ka Balang hang di Madanrting bar haka assembly hi baroh away pisngo thu ne baleng ba jong pi U Blei U la ban wanrah yaki mensim ki ba koridor ki bala yap hang thia hamadan thama jong ka jingdi kiat ka jingdi drugs jong ka jingtan ya ukanja ban pin yaki mensim ki bamdon kyrmen shu hatu pi sngo thu ya kata hatu pi tep balada pi watch wai ka khamat ka jong U Blei kata ka dike ka ba u le leng ba jong pi ka jingko banganga bo ha khamat jong pi ki Kynthei jong ka Balang Madanrting para ka assembly baroh ka wei ka dike ni ba pin sngo thu ba ka nie ka dei ka por ba pin long kum ka Esther ba nom aidaw ba phemla namar ba phem dan jingstan nie ba phi bien nie ba phem long kum ka Esther ka bodon hakata ka kerdan long sim bakala ban le ringa ong happy ba phi long ki khun sim bat ktien ka cho U Blei ko ong kum ni ya phi long ka khli bat om ka tdang phi long halor bat om hapo ko ong shu pila ban le ki baroh lengba uta oba penshai bor ya phi ka ktien ka jong U Blei ko ong shisha ngo ong happy uta oba nget hanga ya kita ki jingle ki banga le manga utaru un le bar ki ba kham kraw ya kita un le ku ki khun Kynthei ki ba kham kraw ya kita ki ba utra ba Nongpynim jungi U Jisu Khrist le min ba udang don hakane ka perthei ya kita phin le lada phi nuot ban long shlur ban mi na ki jaka ki ba phi snotnat ba phi sok ki comfort zone ki jong phi ban le ya kamon ka cho U Blei ka kot ba ko ong shu ya phi ba phi la ban khot ya ki ki bom long kumba ki dalong
haba pi long shlur haba pi nuat ban mi na ki comfort zone ki jong pi haba pi nuat ban shim ya kata ka jingkop ka ba U Blei U ai i ve pi ve na pren jong pi nuat ban ong ye kan dia balada pi ong bangan job ada pi ong badai manga bala ban wanrah ya ka jingkylla pi la ban wanrah ya ka jingkylla balada pi ong bangan yang bantrei na ka benta U Blei pila ban le ya kata ngadon hang ni ka sakhi ka ba em ngamlong ngam don jingnang jing star ka ktien ka jo U Blei ngam shimla le puli ha ki no ki theological college ni ki bible school em henrei ngala le ka school ka jo mensiam ba khoi ha ki kho siu ki jonga ban dam ha khmat jong u ban wat ya ka khmat ka jo U Blei ban puli ka ktien ka jong U Blei ban nuot ban long shlur ban yengkum ni ban phla ya ka ktien ka jong U Blei ban pensa priang ya ka kerteng ka jong utra shiki bakot jong ka perthei nga kop ya pi ki para Kynthei ki ba yo sngo ya kan ka khubor long shlur namar U Blei on pendan kam ya pi ban wanrah ya ki jingkylla khot ya ki ru ki bamlong kumba ki dalong sakawai kaktin ka jo U Blei ko ong ya ki ru ba phenpan ha ka kerteng jonga ya ka taru ngan le ya ki ru ba phenpan ha ka kerteng jonga ya ka taru ngan le ka Esther ka le ningkong hak mat jong U Blei ban pan hak ka kerteng ka jong U tribe U Nongpynim U Jisu Khrist ya ka bakan la ban le bakata kade ka jo ka jingkular ka ba U Jisu ong yanga bat ya pi baroh ya ka ru ba phen pan hak ka kerteng jonga ya ka taru ngan le ngam tep ke ka ba U Blei upen ya pi ba pi la ban le kan ka por ka ba kum kan ni ka por ka ba ka perthei kam tep ke ka ba ja ka ka por bamdan jing sngo shangan ka por ka ba dap da jing shitam ka por ka ba dap da jing kerdu ngam tep ke ka ba U Blei U ong ya pi le si u khot ya pi kum ki Kynthei jong ka Balang Madanrting ban ya lumlang ban ai bam wat tang shisian bam ru ya ki tua ki bam yo abam ban bam namar ka jingkyrkhu ka bangat ha ka perthei jungi namar jong ka khlam ka bangi tip manta le si U Blei U khot ya pi ban rong shiki long yeng ki long sem ki ba pat ki ba pra ban yarap ban tei pat ya ki ban walam yaki syakjat jong U le si U Blei U khot yapi ban long paralok ya kita ki ba marway ya kita ki ba kenja ya kita ki ba omdan manu ban iya yaki ya kita ki ba ka society ka emlang ka salang kala kentat yaki lesi U Blei U khot yapi ban mi ban wat iki khun samla ki badan hak ni ka Balang Madanrting iki khun samla ki badan hak assembly ki balangan hak kian hak jingdi kerni ka kian hak di drugs hak tan kenja nama don buon kum kita hat saudong jungi ngam tep ke ka ba U Blei upon sngo hak don ka chopi ngam tep ke ka ba U Blei U ong yapi ba phin le henry ya ka ni ka we ngatep balada pi long shlur pi mi ban duai hak mat jong U Blei un pin ya pi ya ka ba phila ban le un pin ya pi ya ki ba crow ki ba phimpat jiyo ki ba la ban wanrah ya ka jingkylla ha ka jing jong kita ki ba pi let ban kner ya ka kti ka jong pi U Blei un kyrkhu ya ka ktien ka jong U na ka benta ka burom jong U amen. Thani ka por nga kerpat pi baroh ki prawangai ki badan ki yeng ki sem ki jong pi ki bapai ya kene ka program ka bakerpang jong kilong kme akni ka janmi ro menta papin sobha mani simentalang bat ngi ki jingdwai leng ba jong kene ka por ngindwai ngin ai ngo U Blei papin sngo hi kene ka khubor ni ka janmi ya ngai skem ka long ka jingkyrkhu ka jungmento ya pi baroh ki bi sngo ka Ngindwai kerpang nam ta ka jeseng KJP assembly bat baroh Jingiaseng Kynthei Balang po ka jingkyrkhu ko jongka
U Blei Un Penlong Kinong Yalam, Ikilong Kme, Kikon Kynthei, Mikinlong Kynthei Bastan, Kynthei Badan Yaka Jinglong Shlur, Mikilabante, Yakalong Lunyang Jongki, Ikiyeng Kisem Jongki, Bat Yakabalang Jong Blei, Ban wanrah jingkylla. Haka imlang kasalang, Badhang Nika Pertehi baroh away. Ngindwai Kerpangru, Nagbenta, Ikum, Karib Kajai Benriak Pertehi baroh away. Kam tamin kisngi yakajing roistat, yakajing pastat uniuk kunyang jingpang. Wadakani kari kabe kajing ikarikasi. In bu kerpang kajing dwai bu blei un pa kading kajong mensi makoi jong u. Bon bamdu no ikikini kunyang jingpang baroh. Belalong kadau jong kahiar hakayo kakot jong karib kajai benriu. Kadau jong kajing kordit jong kibri kibaduk kibasitom. Badhak jong kaporu kadau jong kajing du kajing kibangai. Ban kiu sekayeng kentang kajong blei. Ngindwai kerpangru nagamta kito baroh kiban bentah kajing le persya ini kunyang jingpang. Moblin aibor ki baklaban tradep yakakam kajong ki. Ngindwai kerpangru hakajing kajing ik basimet. Ki parabangai ngi kisngi ki bakhaddo. Kabaya kaktin kajong blei na pendap na ko ikasngi skawai pat. To ngindwai banginam long kinang pendap kaktin kajong blei. Hendak mengenang penskam mila kajong jinget kajong i. Bat mengenang penkrai ala kajong jingem. Bahaglo kapor mu utrai nuan bensyawi kajingwan asin kajong u. Ngilong iblak loy mle syam batu. Kum tang ni kapor tong ni sementalang hakijing duai kajong i. Tongnya duai. Khublei ku khupaji ba beneng idap disungu bakrau me atrua Jisu be. Namar kini ka janmiet ke bakodor mla ayangi. Kum Jingiaseng Kynthei Balang. Ban pendan buruh mi ka kerteng ka jong me atrua Jisu be leng ba jong kini ka woman Sunday. Oh trua ngim simni alat ban penlong ka kum bang ju penlong ki program ki ba pher ki jong ka. Remela pli kini ka lat kalinti trua Jisu be beleng ba jong ka YouTube channel. Mungkin plai ka kerteng ka jong mengin pendan buruh mi ka kerteng ka jong me. Ya ka jingit ba ka jong me bar ki alam ka jong me. Yala ka jong ka kam ba ki Jingiaseng Kynthei. Ngi dwai kerpanam ta ka Jingiaseng Kynthei KGP Assembly baroh ka wei. Oh ki Jingiaseng Kynthei baroh ki berna po jong ka. Ba me atrua Jisu be men penlong iki. Ki long kme ki Kynthei ki bastat. Ki long kme ki Kynthei ki shlur. Ki bala atrua Jisu be bantai neng kong yalang yakalong renyang jongki. Oh ki bala bantai kalong yeng kalong sem ka jongki. Bantai ka balang ka jong me atrua Jisu be. Oh iki emlang ka salang. Ka balang atrua Jisu be ka jingher dor ni ki sngi ki jong iba menta. Ang da dua kamal jumeru atrua Jisu be. Men kan mau kurpang atrua Jisu be. Ya kan ni ka ri India ka ba ka jongi. Ya kan ni ka ri hasi ka ba ka jongi ngiyo ka jing roi jun kunyang jing pang kham tam ki sngi ba menta. Lada kalong ka mon ka ba ko jume atrua Jisu be. Ba me men pa da ka ding umen si ma ko ju jong atrua Jisu be. Bon bam do na ni kunyang jing pang baroh atrua Jisu be. Nang ki khun ki jong me. Kenya ka jing syakri ka balai lot. Kenapa ki khun ki jong me kenya ban ka jing atrua Jisu be. Kaban don ka no ka jing thangan ni ka jing do ka jingkyrkhu. Bila ban yo ban pendan burom pat ka kerteng ka jong me. Kan mau kerpang ro atrua Jisu be. Oh ya kito baroh kino isim benta. Ki badan benta ka jing dai. Bat ka jing le persya ini kunyang jing pang truai. Ngara dua ya khamat jume Jisu be bakodor. Men kyrkhu ki iwei pa iwei baroh. Bat kerpang kito badan apa ki jaka sumar ki jong ki naman tu ni kunyang jing pang. Ngara dua trua Jisu be men nomino ki iwei pa iwei baroh. Ai bukum ngini ka por kin pai ka khamat shame. Kin wat ka bor kin wat ka jing rap ka jong me. Bat daran kat ka ching ka jong ki baroh ru. Ho trua Jisu be ngitep ngi ki sngi ka bakhado. Ki sngi ka rap dan ki jing ki jing le. Ki sngi ki ba ki bor ki ju bamman. Ki wan banyale ka ching ka jongi. Bar ki sngi trua Jisu be ka tin ki jong me. Lana ye pendap na ko ka pos ko ipat. Oh ngada dua ya khamat jume trua Jisu be. Ba me menom sya ngi kum ki khon ki blasus pa ki jong me.
Mengin lang kinang pendap ka ketin ka jong me trua Jisu bet. Hendai mengin nang pen scam la ka jong ka jinget ka jong ni. Mengin nang ra trua Jisu ben pen kre la ka jong ka jingem. Bahkan ka por me mon shaw ni trua Jisu bet. Ngilong bala kloi mina shem bat me. Kum lau jong unong panem mo nong seus pa ujong ni. Shem trua Jisu bet ka bor ka buram ni ai sheme. Shem ka buram chel dia. Bani ai ngu e mer mengi tips scam. Me pediang ki jing dwai ki jong ni. Sengau ke jing dwai ke jing ina maruji sengipan. Bar ke bawai na tu ai ke jing ai ke jing Jesus Khrist butrai. Ke jing ba ke jing U Blei bukpa. Lem slopa tiang msaj bor ke jing sem khun. Kini lai kin tol melkal ke jing ka balang ke jing me. Ke Jingiaseng Kynthei ke jing me. Ke pada na po jing ke ni ka balang bar ke KJP assembly hi baroh ke we. Lemar ki bri ke jing me ke ri ke lang satlak jing pertai. Ki ba mani ki ba syakri ba ki balik ke men ke jing me. Nado menta bat syuruk ki bam cukur ro. Amen.